Hato phi sngewrem namar ba phi la leh pop? Kane ka long ka jingkylli ïa kaba nga kwah ban kylli ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Phi la pdiang ïa U Trai, phi la pdiang ïa U Jisu, phi la kylla kaba mut. Hynrei kumno re kumno re phi la kum ngop biang sha ka pop. Lehse ka dei ka jingkheiñ sting ka jong phi, lehse ka dei ka jingbakla ka jong phi, lehse ka dei ka jingduna na ka liang ka jong phi ba kumno re kumno re phi la ngop biang sha ka pop ba ka wan ka jingpynrem kaba jur bha ha phi mynta. Shuwa ba ngan kren ïa kane ka subject, nga kwah ban ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ba nga ngeit kane ka sngi kan long ka sngi jong ka jingkyrkhu ïa phi baroh kiba don ïa kata ka jingsngew. Phi la pdiang ïa U Jisu, phi la ngeit ha u, hynrei phi la kum ngop biang sha kita ki pop barim ïa kaba phi la ju leh mynshuwa. Phin leh kumno? Kata ka dei ka jingkylli ha kane ka por kaba mynta. Nga sngew kane ka por em, lada phi la leh pop te, ba kane ka mynsiem jong phi kam suk em, kata ka dei ka sign kaba bha ba phim hun ban im ha kane ka pop. Phim hun ban ïaineh ha kane ka pop, namar ba ka mynsiem jong phi ka lynga, ka mynsiem jong phi ka pisa. Ka mynsiem jong phi kam suk namar ba phi leh ïa kane ka pop. Bad nga sngew ïa kane kawei, ba u dei u Mynsiem jong U Blei uba kren ïa phi, u dei u Mynsiem jong U Blei uba ktah ïa phi, u dei u Mynsiem jong U Blei uba pynkynduh ïa phi, ba phim ïohthiah ïohdem haba phi leh ïa kane ka pop. Bad phim hun, phim don jingsuk, phim don jingtngen. Bad ka jingim ka jong phi em ka long thik kum kato ka dohkha kaba la shah ngiat da kata ka jingat phyllung, bad mynta phi poi sha ka ryngkew, phi kyrthlap hangtai hapoh ryngkew. Hynrei ka jingangnud jong kata ka dohkha ka dei ban poi biang sha ka duriaw. Lehse ka mynsiem jong phi ruh ka long kumta, phi kyrthlap hangtai ha kaba ym don um, ha kata ka jaka kaba tyrkhong, ha kata ka jaka kaba ryngkhiang. Namar ïa ka dohkha la thaw ïa ka ba kan don ha um, ym dei ha ka ryngkew. Te dei hangta ynda ha phi la mad ïa u Mynsiem Bakhuid, phi la mad ïa kane ka um ka jong U Blei, phi la mad ïa kane ka jingktah, ïa ka jingpynkynduh ka jong U Blei, ka mynsiem jong phi ka dei ban don ha ka um ka jong u Mynsiem Bakhuid. Hynrei mynta phi la kum bakla, phi poi ha ryngkew, bad phi don kata ka jingïaleh te, ka jingïakyrthlap. Hynrei nga ngeit ïa kane kawei, lada phi don ha ryngkew, nga ngeit ba U Blei sa shisien un pynpoi biang ïa phi sha kata ka duriaw ka jong u. Phin ïoh jngi ha kata ki um jong u Mynsiem, phin ïoh jngi ha ka jingïalam ka jong U Trai, ba phin jngi sha kita ki duriaw kiba jylliew. Bad nga ngeit mano bym bakla ha ka jingim, baroh ba bakla suda. Hynrei ngim dei ban sngewhun pat haba ngi bakla, ngi phai biang sha U Blei. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne, nga kwah ban pule ha kane ka por. Proverb 24, kane ka dkhot kaba 16 ka ong, naba hynñiew sien u hap u bahok, te u ïeng pat, hynrei u bymman la pynkyllon da ka jingjynjar. Hynñiew sien u hap u bahok, te u ïeng pat. Kaba mut hi haba phi hap, phim dei ban sah kut sah hajuh. Hynrei ïeng biang sa shisien. Ka dang don ka lad ïa phi ba phin ïeng biang sa shisien. Tang ba kynmaw kane kawei, ym dei pat haba phi la lait na ka pop ba phin kwah ban leit biang sha ka pop. Hooid, kum bakla ha ka jingim, hynrei ym dei ban bakla pat palat ïa ka hynñiew sien. Nga sngew ka Baibl ka ong ne, naba hynñiew sien u hap u bahok. Ha kajuh lada phi hap shi hap hajuh sha hajuh, lada dei haduh hynñiew sien, kata kam dei shuh kaba bakla, ne ym dei shuh ba phi duna, ka la dei ka jingleh khnang. Bad ka ap ka jingma ïa u briew uba leh khnang. Ïoh ba ka eh ka dohnud ka jong phi, ïoh kaba phim lah ban wan phai pat sha kata ka duriaw ka jong U Blei. Ïoh ba phim lah ban wan phai biang sha ki um ki jong u Mynsiem Bakhuid. Kan buh jingeh shisha ïa phi. Te dei hangta haba phi la pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, im ha u Mynsiem, duwai, shakri, ïaroh, phla ïa U Trai man la ka sngi, bad phi hap ban pynleit por bad U Trai, pynleit ïa ka jingmut ka jong phi, pynlut por ïa kata ka por ka jong phi ha U Trai, ym dei ban shu pynlut kai kiei kiei jong kane ka pyrthei. Te dei hangta kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada phi dei ka dohkha, to ai ba ka jingim ka jong phi ka dei beit ha um, ym dei ha ka ryngkew. Ba la phi la leh pop ha kane ka por, nga sngew ba U Trai u dang map ïa phi. Ma ngi dang im ha ka ïa jong ka jingaiei. Ngi dang im ha ka ïa jong ka jingmap ei. U Trai u dang map beit ïa phi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, wat nym rem da lei lei ruh, wat nym phet jngai na U Blei. Haba phi leh pop, wan noh sha U Trai sa shisien. Wat nym don kata ka jingpynrem. Nga sngew ha kane ka por nga kwah ban hikai ba kata ka long, lada phi kynmaw ïa u Noah, u Noah ruh em, ma u u bad ka ïing ka jong u, kita ki khun ki pyrsa kurim ka jong u ki don ha kata ka ïing lieng, ka don ka jingpynkhih te ha kata ka ïing lieng. Ka kiew ka hiar sha kamon sha kadiang, ka phai shane shatai. Bad ka don bad ka jingpynkhih, lehse ki btuid ruh, ki ur, ki hap ruh ha kata ka lieng. Hynrei ki ïeng biang te na kata ka jaka kaba ki ur. Nga kwah ban ong ïa phi, ha ka pyrthei ka don bad ka jingpynkhih. Tang ba phi sahkut sah hangta te. Ka pyrthei ka pynkhih, hynrei lada phi don ha ka jingpynim ka jong U Trai, kam pher pleng. Lada phi ur katno katno sien, lada phi don ha ka jingpynim, phin ïeng biang na kata ka jingur ka jinghap ka jong phi. Bad dei tang nga kwah ban ong ïa phi, ym dei pat ban leh khnang. Lada ka pyrthei ka pynkhih ïa phi, lada ka pyrthei ka pynshoi ïa phi, to ai phin ïeng haduh kaba kut. Namar ka Baibl ka kren ïa kata. Ba phim dei ban kynthih pat na ka lieng sha duriaw ka. To ai phin don ha ka lieng jong ka jingpynim. Ba phin don beit ha U Khrist. Phin don ha U Khrist. Ba lada phi sngewthuh phi leh pop, wat nym sngewpang ban leh ïa ka pop. Phi sngewthuh ba phi im ka jingim, nga sngew kane ka por em don hapdeng jong phi, phi la pdiang ïa U Trai, phi pdiang ïa U Jisu Khrist. Phi la pdiang te, hynrei phi im ka jingim em kaba awria te. Ka mynsiem jong phi kam suk. Hynrei phi ong pat nga kamai jakpoh te na kane ka kam. Dep shato, nga kwah ban ong ïa phi, ïeh noh ïa kata ka kam, wat nym ong ba kane ka kam ka ai ja ïa nga. Lada U Trai u lah ban bsa ïa ki sim kiba her shane shatai, ki bym ju ot, ki bym ju bet, ki U Trai u bsa te. Phi trai U Blei un ym bsa ïa phi. Wat nym sngewbang ban im sah ha ka pop. Wat nym sngewbang ban im lane ban ong, ban ai daw ba ngan leh kumno, namar kane ka dei ka jaka kamai jakpoh jong nga. Nga kwah ban ong ïa phi, lada phi im ka jingim kaba awria, kumba ka Baibl kren shai ïa kata, uba awria un poi beit sha dujok. Uba awria lane kaba awria kan poi beit sha dujok, ka don beit ka jingpynrem, namar U Trai hooid un ym pynrem. Hynrei kata hi ka la dei ka jingpynrem. Te dei tang nga sngew ong ïa phi kane ka sngi, ka mynsiem jong phi kam suk, phi leh ïa kane ka kam, phai noh biang sha U Trai. Ïeng noh na ka jaka kaba phi la kyllon. Ïeng noh na ka jaka kaba phi la hap. Ïeng sa shisien. Nga sngew ha kane ka por ka don ka jingmap ïa phi. U Trai u map ïa phi. Phi la poi biang sha ka pornography, la poi biang sha ka addiction, phi la poi biang te sha ka jingshah teh shah khum, kine kiba rim mynshuwa. Ïeng biang nangta, kwah ban ong ïa phi, ka don ka lynti ïa phi. Ka don ka lynti. Tang ba wat phai biang sa shisien pat te. Wat nym phai shuh pat. Ïeng skhem haduh kaba kut. Namar tang kita kiba ïaineh haduh kaba kut kita kin ïoh lait im. Namar ka Baibl ka kren ïa kata, nga tieng ïoh kaba ka long kumne te. Haba nga pule kane ka por nga lah ban shem na ka shithi sha ki Hebru. Lada ngi pule kane ka por na ka lynnong ba 6, na ka dkhot ba 4 ka ong, namar shaphang kita ïa kiba la pynshai shisien bad ba la ïoh mad ïa ka jingai kaba kynja bneng, bad ba pynlong ki nongïoh bynta na U Mynsiem Bakhuid, bad ba la ïoh mad ïa ka ktien babha U Blei, bad ïa ki bor ka pyrthei kaban sa wan, ba hadien nangta ba ki hap noh, ka long ka bym lah ban pynthymmai pat ïa ki sha ka jingkylla kaba mut, haba la sahnarphna pat da ki hi ïa U Khun U Blei, bad la pynlehraiñ pyrshah ïa u. Haba ngi peit ïa ka ktien jong U Blei ngi syrkhei shisha ba lada phi la mad shisha ïa U Trai, lada phi la mad shisha ïa U Mynsiem Bakhuid, lada phi leh khnang shisha ïa ka pop em, phi poi ban hap biang em, leh khnang. Lada phi leh khnang te, ka eh shisha ban pynphai pat ïa uta u briew sha ka hok, ban pynphai biang sha ka jingkylla kaba mut, da ba la sahnarphna pat ïa ki hi ïa U Khun U Blei, ba la pynlehraiñ pyrshah ïa u. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi, ka don artylli ki jait pop nga sngew kane ka por, ka pop kaba leh khnang bad ka pop kaba bakla te. Te dei tang wat leh pop da kaba phi leh khnang. Wat leh pop da kaba leh khnang. Namar ka eh ïoh ba phim lah shuh ban wan phai. Hynrei lada phi kum bakla, phi kum liat, ym dei ba phi thmu, ym dei ba phi leh khnang, ka dang don ka lad ïa phi ba phin phai sha U Trai. Ba ngeit phai noh katba ka por ka dang don. Phai noh, nga sngew ka por ka dang don ïa phi ba phin phai. Te dei tang wat ai ba ka jingbitar ka jong U Blei kan lap ïa phi. Namar lada U Trai u wan, ka jingbitar ka jong U Blei kan lap ïa phi. Da ka mynsiem ka jingïeit, da ka mynsiem ka jingsngewkhia, da ka mynsiem ka jingsngewlem, nga khot ïa phi sa shisien, phai noh na ka pop. Ïeng noh sa shisien, wan sha U Jisu. Ka Baibl ka ong, jar ba wan sha nga, da lei lei ngan ym kyntait ïa u, ong U Trai. Ba nga ngeit kan long kumta ruh. Lehse ngi la long ki khun sarong awria ba ngi leh pyrshah ïa U Blei. Phi wan phai, U Kpa u kdup beit. Un kdup. Bad nga ngeit un kdup ïa phi ruh ha kane ka sngi. Phi la jot, phi la pait, phi la pra, phi la ur, phi la hap ha ka jingim ka jong phi, wan biang. U Trai un kdup ïa phi. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai, ha kane ka por nga ainguh ïa me ko Pa. Ba Trai, nga tip ïa kane kawei, ba me me dei U Blei jong ki kam bah. Blei ba dap da ka jingaiei bad da ka jingisynei. Ba Trai hooid shisha. Teng teng ko Kynrad ngi kum hap ngi kum bakla ka jingim ka jong ngi. Kata kam mut pat ba me la kyntait ïa ngi ko Trai na kata ka jinglong Blei, na kata ka jinglong Kpa ïa ngi ki khun. Nga tip ko Kynrad don hapdeng jong phi kane ka por ba phi la kum hap, phi la kum ur, phi la kum btuid, la kum syntuid sha ka pyrthei, hynrei U Trai u khot biang ïa phi lyngba kane ka khubor kane ka sngi ba phim dei ban duh mynsiem ban shong sah ha katu ka ktieh, hynrei to ïeng nangta, phai biang sha U Kpa. Namar u dang ap ïa phi da ka kti kaba kner ba u kwah ban kdup biang ïa phi sa shisien. Nga duwai nga kyrkhu ïa phi ïa kane ka sngi. Phai biang. Nga tip ba ka mynsiem jong phi kam suk. Nga tip ba ka mynsiem jong phi ka lynga. Nga tip ba ka mynsiem jong phi ka pisa. Wan phai biang, U Trai un pynïeng biang ïa phi. Hooid, lada phi la hap shisien arsien, nga ngeit U Trai u dang don ban pynkhiah, ban pynthymmai ïa ka jingim ka jong phi. Phi hap haduh hynñiew sien. Lada phi ïeng pat em, un pynbha pat ïa phi. Nga ngeit U Trai un pynbha pat ïa phi ha kane ka sngi. Nga duwai nga kyrkhu ïa phi, kano kano ka addiction, kano kano ka jingteh jingkhum, kano kano ki bor jong bymman kiba teh ïa phi mynshuwa, mynta kin ym lah shuh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Phin ïeng ka jingim kaba hok, phin im ka jingim kaba kmen ha U Trai. Ba phin ym im ban phai biang lane ban hap noh na ka jingleh khnang ka jong phi, hynrei ba phin shakri U Trai haduh kaba kut. U Jisu u la jan wan, U Jisu u la ïeng ha ka jingkhang. Nga duwai nga kyrkhu ïa phi iwei pa iwei baroh, phin ïeng ka jingim kaba jop haduh kaba kut. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen. Amen. Ïaineh haduh kaba kut. Phai sha U Trai. Wan sha ka jingshakri. U Blei um kyntait ïa phi, U Blei um ot ïa phi, U Blei um beiñ ïa phi, um pynrem ïa phi, wan. U dang khot ïa phi, U Jisu da ka kti kaba ïar, ka kti kaba jrong, u ong wan khun. Nga kwah ban kdup ïa phi. Nga kwah ban pynim ïa phi sa shisien. U Trai un kyrkhu ïa phi, ngin sa ïashem pat, khublei shibun. Amen.